Nakajingkam jong ba polling do hakilat pathai khubor baga United Democratic Party UDP ka khlam yakran AA halor ka jingbujli menteri kalapen long yo ba met ba ling do president rang ba ka party ban ong bon sakali no ba pol halor ka ni. Habakran sigilat pathai khubor ha ka no phai sngi jo ka khatwei tri no pra araja arpusan uba met ba ulong makani kadei ka kam yeng baraswa ban kran sapar lada ka long kumba uba pol ukran unsa kran bat kali dalade no ba pol. Presiden cukup parti langsung kan kawai. Kadang ke kampo yen ngan pinti kenapa nya keren suahi. Takkan aku benekong pat ka badan kambah. Nama ba la ka wakum kata kami tada se nya kenapa yen ya ka pada. Balai kumu dengan nang ban ong. Dengan trai hinde ke ligi la kalau muta. Dengan kelina buat pol kalau muta na kam long muta lu. Tak dengan tu. Dan kelima makan bah kata. Te lugum ta kan rak ka khubor ka ba kalain bat dalam poi man sa ide untuk so te yang pisang ban sim kita kami sa apa parti ini kan kita Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya